Packaging start jong ni chre page ba packaging start kat no packaging start jong ni chre ba pli page ni ubri ru long ba du ba pli udon we u chre packaging start jong ni chre page ba ba bun ba page yo ni chre page start kat no packaging start jong ni chre ba pli page ni ubri ru long ba du ba pli udon we u chre sedak we pat wa panile kai mặt yang kita ba babun kita pe yo ne chri pe start jong ne ting start jong ne u chri start jong ne chri de pi ke jing sneng jong ne briu ru la pala menta ba ke jing sneng ke jing kai jong ne briu ne chri ul nang ban le kum no ro ne ke jing start jong ne de pi start jong ne chri de pi nang ban sneng jong ne briu ru la pala ke jing ba ke jing sneng ke kai jong ne briu ni chri ul ganang ban le kum no ro jing internet yang kane ka video mo sing ba sa share mo pa ba ya kane ka video nang ba jing siwai ro ni chri yo ban pa ya kane ka video ani ka jing no start jong ni chri jing internet yang kane ka video mo jong ni chri de pi pala sing ba sa share mo pa ba ya kane ka video nang ba wai kane te kiwai ro kin na ban yo ban pa ya kane ka video ani ka jing start no ro long bai teu ne ka jing start jong ne chri pi la pala ha nga te pe la wai kane te li ayu pat ka poi sa ki wai pat pi ale kum no ro ni ki wai pat long bai teu ne ai pi kine te ka jing start jong ne chri pi la pala pe sli ayu pat poi sa ki wai pat ki chri